Hakakateng kabaim kajong ublay hakakateng kajong u Jesus Christ ngai kublay bat ngapreng subhay pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media balay banga pengkre yakni ka kubur ka bangalay kerteng kumni nangno u Antichrist unmi namar ba lengba ki comment section ladon ba kli yanga ngakwa penmi yo Antichrist hakini ki sngi bakadu nang tashishu nakari ayu unmi Antichrist kabamut unong ila persya ya ukris ha ka Bible na ka Testament ka bathamay lakran hadu kumba sausin syapang u Antichrist nengkong Yohanes kalonong baar kadukhat pakapra bar kadukhat ka baar nengkong Yohanes kalonong basaw kadukhat ka balay nang taar Yohanes kalonong menengkong kadukhat ka bahnyo u Yohanes open itu ya u Antichrist kumni nengkong Yohanes kalonong basaw kadukhat ka baar bar ka balay dakani pin itu yau ta mesim ublay ka mesim baru ka baplay yau Jesus Christ bau lawan hakado kalong na ublay bar ka mesim baru ka baplay yau Yesu kamlong na ublay digani kalong kata ka mesim jong ta unoi le persya yau Christ ka bangi ong haktinaway u Antichrist kanuno ka mesim ka bayalam ka bakran bau Yesu syam la longdo long snam shen ka berthai ban pen yanga yepi to tip bagade ke jihikai jong unoi le persya ya Christ u Antichrist nang ta na Lord ki Antichrist ki dandu ki false Christ ka bangi ong haktin khasi jongi ki Christ lamler lani u Christ lamler blakran ha Matthews kolonong ba alpar ka dekat babsaw Marcos kolonong bakalay ka dekat ka ba alpar katu kani kapangakwa abang kdo ya ki Chris lamner ki don shibun ba kumu shabetai zevi ude ujiu ubakam ba ude uta u Chris lani u Mesaya ubala kha ha kata ka jinglong do ha ka jing kha asin ka bana u Chris kata de jingeng khadu hausnam syajan ruspa nriu ponriu updiang no ya ka jingeng muslim nangta u heli selasi ubalong upatsya jong ka Ethiopia hapreng kisnam syajar knaispa laipo hadu syajar knaispa nyopo saw uni ukam ba udei uta ubahir pateng na kayings im u Solomon jong ka Bible barkas im Sheba ka doyong ban yakin nongbut jong u balatip kum ki Rastafarians ki kam ya u ba udei uta u Mesaya lani uta u Chris ubla kha asin hakado balong ka jingkremen ya kidoyong sawai pat ubakteng uson mayung moon unong Korea ubalong unong sang ya ka Unification Church bad ya kinongbo jong u lakhot ki munis ukam ba udei u Chris lani uta u Mesaya bad ka jingwan asin jong u Chris la pendap hau nangta u Marshall Applewhite unong ilam jong ka Heaven's Gate Call ukam ba udei u Jisu bar ulap ngej ye kinong bot jong u ban kiu shabneng lengba ka mas susai ban peniap ya kaladi ka basusi kalong ha ka ba mau rengkat bar kilai puknai ngut ke yap lang ha kata ka sngi uwe u kuteng u David Koresh ukam ba udei unong itu lupa u bakadu bat ukam ru ba udei ulang brot jong blai nangta u Visarion torup ubanang hadu kini kisngi ude unong Rusya ukam ba ude uta ukris lani Mesaya balakha biang asin hakado lakhot ya u de babun u Jisu jong ka Seberia namar ba udan hadu kumba saw hajar tam kinongbot ha Seberia bar hakapathe baro kumba shipo hajar tam hausnam arhajar arpo lakem balaset bendi ya u hadu menta Ujisu ai ke jing maham kumni na Matthews kalonong ba apsaw ka dekat ba apply anda kumta ladau ru unong happy hakmi hangni uba Chris lani hangtai pi wat nget ngakmau snam arhajan riu kadon ke jing jah pori lum kasi jeng tia jongi ba ujisu umi hangta umi pau hangta ke yang mani hangni hangtai bun ki bayalet bun sosi banong ba ki rongai kestan kialet Ujisu ong wanget ngini pai syakamat habang ikran syapang u Antichrist
unoi le persya ya ukris don arjaj bankong ude ubam ngai ya ukris bat unoi le persya peleng nuksa kum u Anton Levi ubala seng ya ka balang usaitan haus nam siaja knai spa riu pon riu bat ulap penmiru ya ka Bible usaitan haus nam siaja knai spa riu po knai bat uwepan ka kenhun ka bangiong u antichrist udehi ubanget haga keteng u Jesus Christ kum ukristan Henry ubambut ya kijikai ukris ni ka Bible kumba la kli ya ni kijikli ngakwa matip nakari ayu unmi u antichrist hakini kisngi bakado hoy ka juba na u apsopol kalong na room unmi uni u antichrist kum kajing sedang hoy kinu ki bakam bakilong ki kristan Henry ki bambut ya kijikai jong Chris ni jong ka Bible kita kilong ki antichrist ki badai nakanu konogori compare tong ni puli ayu ba u apsopol u ay kajing maham a Thessaloni kalanong baar kadukhat kabalay wan ay ba unoru unsyukor ya pi na kumnoru nabakata kan omwan lamda Joshua kata kajing paidin bat on yo penpau no yo ta ubriu jong kapop ukun jong ka jingjot kadukhat kabasaw utau bela persya bat uba penserong ya ladi persya ya bro bala khot blay lani bala jumani kan hadu ba uda syong ha ka tempul ublay uda lek blay ya kaladi kadukhat kabahnyo nama kata kajing mayan kajing bomnyo hukum kala trei lupa tangba don uwe ubala khang manta tat onda on wengno yau kani kadi kajing yetu lupa kaba u apsopol uladebi narum unmi uni haba ka Bible koong uni udi utau ba penserong ya kaladi uda lek blay ya kaladi penserong kani katho ya ka bol jongka papasi uklidu jongka ude upo kani gede ka kot bala pemihi da ka balang Katolik hakaktin Latin bala pengkelaktin ka baong kumni upup ulong ubakraw buram hadu kata-kata ba omdei tang ubriu kuban ongno ublehi da shisha uderu unong sensyar bakenja blay ban upat sya bahalotam usim kisim tote ba usim kisim detang ujis Christ omdei da uwepat kani kabor kalak pensarong ya kaladi nang ta shishu kakot jongki ka ongkum ni upup omdei tang unong mikmat jong ujis Christ uhi ulang ujis Christ ubala buri ha ka jinglong do omdei tang ba kani kabor kadi kita kabangi ong ki antichrist ki deru kita ki false Christ nang ta shishu upol ang na Lord ba upan sarong ya kaladi udah lek beleru ya kaladi kamot iu lek belai kajingmot kalong ba umapom Lukas kalonong kabasan kadekhat kabar puai ubakran ya kajingkran ban belai uai bala ban mamno ya ki pop Henry tang ublehi amnon mano bala ban map ya ki pop wat plai ki pop kajong piha ubriu kanu ka pop lani kabang ipun susi para briu hoot nya pla markliang nya pan map iwe Henry ka pop kabang ipun susi ya ublay detang sya ublay bangin pla om sya ubriu mat kakot jongki hi ka ong kilendo shisha kile bat kidama pop da ka ikhtiar jong kabor balaai da ukris denal takadaw bakidon ya kani kabanta kaba kipentrikam ya kajing mak pop ban u apsopol upen itu ya uni u antichrist ba udei uba penserong yaladi uba dalek blay bat ubamnyo hukum hoy de shisha ya kani ngeladap kran nak kitab Daniel kalanong bahnyo kadekhat bapsan syapang kani kabor ba untmu ban pekela ya ki hukum ki jong blay ban ngakwa ban itu ipi kidan lai teli ki hukum jong blay ba kani kabor uni u antichrist unoi lek persya jong Chris ula ben kela ka hukum ka baar ka baong man om thau blay thau kam shem la don shu ha ka jing hikai nyam syakaliang kadiang la shendur ya ka Bible naka kitab Exodus kalonong baar po pen syam ba ki shpo teli ki hukum ki jong blay kilong ki babet
Bat kawai pat syakaliang kamon kade banga syendur ya kakot kadazem. Pinshem baka hukum kabaar kam shem la don syu. Nangta kahukum kabasaw kabang kenmau ya kasi sabton. De kani kabor u antichrist kabala penkela. Kani kade kakot balap mi. Damakihi bat ya kani kakot la kurku do upo payos uba shipo. Haus nem syajak na ispa shipo. Jingkali kasabton kadai hakano kasngi jobam kasngi sajain Saturday kadai kasngi sabaton jingkli balai bangirki ya kasngi sondi hakajaka kasngi Saturday nyerki ya kasngi sondi hakajaka jong kasngi sajain nama bakabalang Katolik haka council jong Laodikaya kalak pengkela ya kani ke jing pengketang na kasngi sajain sya kasngi Robibar Sondi dei kani kabor kabalale namar bakalaja ka hukum kabaar ya ka hukum kabasipo kilepia arbenta ka Bible ko ongkum ni hakisngi gibakadu cimpapau kolonong bakat ar ka dekat bakanyo bau setan udah bitalap ya ka balang kabasisya udah bitalap wat u antichrist kita semua bitalap ya ki breu ki jongblay nama balai ya ki breu ki jongblay la penithu kumni ki basumar ya ki hukum jong ublay. Nangta ka Bible ko angkum ni ningkong Yohanes kalonong baar kadukhat kabasaw. Utaw boong ngai ithu ya ublay ngai ithu ya Chris. Bat ubam sumar ki hukum jong ublay ki hukum ki jong Chris. Ulong u balamer kabamot ulong u antichrist. Bat kata ka jing sisya kam don hau. Nengkong Yohanes kalonong basan kadukhat kabalay. Nama kani kalong kajing i jau blay bagi da sumari kita ki hukum jong u bagi kita ki hukum jong u kimlong ki bakhya. Rom kalonong banriu kadukhat pakasan kum noti ngini la pop kay kapop kade kajing rengkang ki hukum ki jong blay nengkong Yohanes kalonong kabalay kadukhat kabasaw. Kum noti ngin kenyi ki hukum jong blay. Nabang ngimlong hapok ko hukum Henry hapok kajing ai om kumta Rom kalonong gabalay kadukhat lai puweru ko angkum ni tingnya pendamno ya ka hukum da kani kajinget om kumta shinre shisha nya penskam ya ka hukum ki antichrist ki ong bangim no kam hukum syu namar bayangi lapen da kajingai da kajinget ka Bible ko angkum ni tingnya pendamno ya ka hukum da kani kajinget da kani kajingai om kumta Bat ka Bible ka kren kumni hakisngi ke bakado jimpapau kalau nak bakat saw ko dekat bakat ar hang ni kadon ka jinge sya jong kita kirukut kita bersumar ki hukum ublay bar ya ka jinget u Jisu tam bakinget ya u Jisu Christ ki sumar ki hukum ki jong blay ti u antichrist hakisngi ke bakado ki antichrist hakisngi bakado ki dei ki behikai bar ki baong bangim no kamsyu ya ka hukum ko jong blay tai bo blay un kurku ya pi iwe pe we la da pidon kano ka jingkli sobha banbu ya ke jingkli pi text ha ki comment section danga yo por ngan juba pe ki kawai hadin kawai da ka jinyalam umse mukho jongblay nagam tak brom jongblay amen.